Shubor nakashlem jong unong san Hima. Haduh pra-million ngut ki Paidbah kilami haki surak bat kilinti ha US ban Pyrshah ya Presiden Donald Trump. Kajing ki kebalakot no king kalong ban Pyrshah ya Trump bagentup ya kajing hiartma ya ka Iran bat ki polisi ya ki bawan bohai shnong bat ki wei pan. Kinong penyat ya kani kajing ki kiloong baginong ya ki don haduh pra-million ngut hakas hisat jan ban Pyrshah ya Trump. Kajing ki kalalong haberok sanpau tali ki jela bagentup naduk ki nong ba bahe haduk ki shnong ki berin. Kani kajing ki Paidbah nong shong shnong ke US Pyrshah ya Trump kalong ru kasien ke balai naduk ba Trump ula shimti biang kumu presiden hau kala lingkot arhajar arpusan. Ha New York daki po hajar ki Paidbah kilami banyat Paidbah hak bawat u aktor ba paunam u Robert De Niro ula shim bentalang ha kani kajing ki. Kumjuru hakanong ba jong ke US ha Washington daki hajar ngut kilami dak bara ringkat ki bana ki batho ki jingtho Pyrshah ya Trump. Ki Paidbah kila penmi ya kasur ba kanu kari kamla ban sinshar klem ka jingunjur ki Paidbah kila penpau ba kani karukam sinshar Trump kebu jingma yaki. Ki Paidbah kila raru ikiting shop jong Trump u Vice President J.D. Vance bat ki weipat kinong yalam haka sorkar Trump dak badawa ban kem yaki. Kinong yaki kila Pyrshah na kajing syak thombor kinong bohai shnong dak boong ba Trump ula Pyrshang ban sinshar kum usiem. Ki Paidbah ki Pyrshah ru ya kajing kwa bor jong u yaki marpo khando.